Hadien baka Israel kala hiarthma yagi kattu kat ni teli ki jaka ha Iran ka sarkar Kashmir kala sir thot yagi briew jangka ki badang sakut ha katai ka ri kat kum ka kai phat la yo jingtem baki dang don bongot kinong Jammu and Kashmir ki dang sakut ha Iran bat ka jing hiarthma ka Israel ka pendo thia do dem yagi kemi ki kpa bat ki bahaye ngasam Menteri Rang Ba Barem bat Bamenta ke Jammu and Kashmir u Dr. Farooq Abdullah bat Omar Abdullah kila depentib Shabaro ki samla pule ka Kashmir bakken ai jingtib mar syaka Indian Foreign Ministry khanang bakken thaulan ban penpoy yeng no yaki kat ba dang yo lan ban wan pai de ki len sun Wadla ki bon ki samla Kashmir ki bala wan pai shalakari Henry ki dangdon ki badang sakut ha Iran umdei tang ki samla pule Kashmir ki badang sakut ha Iran Henry ki donru ki doktor ki nongtre ki badai na India ki badang sakut ha Iran u Dr. Muhammad Momin Khan President ko All India Medical Students Association AIMSE ulah kentu ya ke sarkar India bakanya terai ringkat bat ki bor sarkar ke Iran bat Indian Embassy ha Tehran nak benta ke jingshan ki dong India